Kam kai re. Lada phi wan hi phi kylli nang trai shnong nangtei ruh kin ïathuh hi. Ki trai shnong kane ka shnong. Mynta ka sngi ngi leit kai sha kawei ka jaka. Te ngi mynta ka dei katno baje, 12 tam te ngim tip ngi ïoh jaka kaba kumno. Te sa ïa peit haduh ba kut nga tharai ka jaka te kaba itynnad hi. Te ka shong pat da phi. Ha ka jingpeit jong nga te ka itynnad katkum ka jingbatai nongïalam te ka shong pat phi sha sa ïa. अभी हम लोग पनुरसला बस यहाँ देखते हैं, आगे जगह तो कैसा है, दूर है यहाँ में, तो देखते हैं कितना घंटा लगेगा। रास्ता तो अभी अच्छा है। Te ngi la ïa poi ha kane ka shnong ngi don tang arngut. Nga bad i kong te itu nongïalam la ïaid shakhmat te sa ïa peit. Haduh ba kut kata ka jaka ka long kumno. Tip nga kylli ïa une nongïalam i ong kumba shi 30 minit eh. Te sa ïa peit. Tu i bah ba ïalam te nga wan bad tang i kong arngut namar ki paralok la leit la ka jong. Ngi te ngi wan last moment. Kane nangtei phi hap ïaid shane. Shane ba ïaid ma ngi ym donkam ïaid shatei. Tu ka don sha ka sum tu. Te phi ïaid kane ka lynti ne. Bai rung. Huh? Now we have to pay 50 each. Khublei, thank you. Kane ban leit shane 100. Tyngka 100 tyngka arngut. Te ka suk shane ka long beit kumtu hi. Ka long beit kumne. Ka long riat bha. Bah. Ka long riat bha ne ka long beit kumne na. Te ka mut phi hap ïaid lyngba u step haduh da poi jaka. Kane ka jaka shane ka dei ka river. Te lada phi wan. Phi wan shane ban lada ym donkam guide re. Lada phi wan hi phi kylli nang trai shnong nangtei ruh kin ïathuh hi. Ki trai shnong kane ka shnong ka dei ka shnong Mawkyrnot. Mo. Te phi kylli beit nangne ki la ïathuh hi phi lah ban wan hi shane tang ba ngan ong ka trek te kam dei ruh kaba suk namar ba phi hap ïaid step te. Te wat la katta ruh ba phi ïaid jai poi beit hi namar ba to. Shong long ïaid suki kan ïaid bym pat mlien kan shim hi shi kynta ei ong ki ba tang ngam tip pat. Te kan experience na lade kein mynta mo sa ïa peit haduh ba kut. Ni phi kiew shajrong. Nang kine kan kiew shajrong. Itu. Ki la ïa shna bha hi. Te phi lah ban wan peit. Are, u siej te hap ïaid bha. U ptuit namar ki. Long ayu. Oh my. Oh my peit. Ani. Tip top jaka te. Peit tu ki la ai thied. Peit. Ngi la poi kane ka jaka kawei. Welcome. Hangne ka don ka thie kawei kiba kwah wan. Kane kawei. Te mynta nga ngan ïaid shuwa ïa kane mo. Hynrei kiba tieng te tieng ne. Am nga pyni phi shapoh. Woo! Da hap ni shapoh te la. Ha, de, de, de. Hap ni phi shapoh kein. Wait and watch. Wait. Katu kawei. Ka long jingkieng. Te kane. Pyni phi. Ïa nangne shatei. Tu shapoh. Tu kein. Ïa nangne. Ama ïa bit shatei. Kaba ngi wan ta de ka khih mo. Peit. Peit. Da hap nangne te la ïa. Thied um. Thied, thied um. Da hap hangne te la ïa wai. Wai ïew. Ka dur la shit tang ba ka khmut dang set. Oh, wow, ni. Ngan pyni phi naduh ba kut sa na katei kawei ngan ïaid ngan pyni phi kane. Ïa kane pat. Ni ka gate katu. Peit. Gate em. Peit ka long gate em tu. Peit. Ïa. Ngi ïaid sa ka thie kawei na ka thie ngan pyni phi ïa katei pat. Kan u jingbest. Pyni phi full jong kane. Oh, bun ma. Tu, tu, tu kawei mo. Pyni phi ni. Peit. Oh. Oh, kane kawei ni. Tip top nga tharai. Kane bad ka siej ngam tip. Ka siej ka don la ka jingtynnat. Shane ka don la jingtynnat. Kawei ka don sha ka shnong siej mo. Te paralok lada phi kwah ban i da ka khmat lade kano ka jingitynnat jong kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa phi ba phin wan hi da la ki jong ki khmat. Mo ban wan peit. Te ngan batai haduh kano ka jingitynnat ka shong ha u lane ka. Kano ka jingitynnat ne ka jaka mo. Te ngi la dep ïa ka thie kawei mynta. Kan long beit mar beit hi. Kan don ka lynti nangtu na ju phin ïaid shakhmat. Te ngin leit sha kata kawei mo. Ka tharai kata ruh kam jngai re, i ong ba kumba 20 ne 30 minit ei nangne. Te ngin ïaid kan long kumno. Kane hangne te ka jan. Kam. Ha? To. Kane hangne kam ap hi re 20 minit tang ba long. Ïa ki bym ju ïaid te kan shim hi. Peit te phi ïaid. Kane kawei ka jaka phi ïa prong na poh jong u synsar. Nga tharai kane ruh kan itynnat hi. Hu. Kane mynlur te ka, no, mynlur te ka kham ka don bad kshaid tharai. Te. Te na poh ruh ka don barit. Oh, ne itynnat. Kano snem shu tip kane. Kane kawei, nangne. Ni, mynlur te ka best ba. Ïoh bad kshaid ki wah nangne. Lur te hap wan hi ym long re. Tip top. Te la ïaid. Te ka long dum khyndiat namar ba ka phalang ka sngi nangtei shane. Te wat kata ruh. Te nga la ong kiba kwah ïa wan ban peit la ki jong ki khmat. Batai kumno kine ki jait ïa ïu te mo. Tang ba ha nga shimet nga itynnat palat te sa ïa wan. Phin ïa peit la da la ki jong ki khmat kam da jngai re kane namar ngi wan nangtei shane baroh artylli shi kynta. Te bad ka ngi ring video artat. Bad ka ngi ïeng ngi dih um kumta ter ter. Te nangtei shane baroh artylli ne ki jingkieng ngi shim por shi kynta bad ka ring video bad kaei kaei. Te tei hajrong kane kawei hapoh. Te ngan batai ïa phi kano kumno ka jingitynnat ha nga marwei shimet ka itynnat bha. Te lada phi kwah ban ïa experience hi lane ban peit ïa kata ka jingitynnat jong ka mariang te nga kwah ba phin ïa wan hi namar kane ka jaka ka don ha ka shnong Mawkyrnot kaba hap shane sha Pynursla. Te sa ïa wan hi ban peit da la jong khmat ka don artylli. Kiba kwah ban wan ki lah ban leh style ruh, ki lah ban wan shi samla ne kumno kumno ruh. Kane ka dei ka jaka kaba itynnat ban experience kum kine.